Kalong sisa ka aka kabam sola ban mudur ban empat jujia kwat le se hangno ru ba kisijur kun yesum hapring surak hapok sor kat barang syong kali ne syong thuk kanai kalaja ha ol has nagar Maharashtra mennen gasngi katakat knai tri jemang ar hajar ar pulai ha ka ba phila ban saki dalaki jongki khmat jongpi lingba kanai ka video kabla sapyang state ba ha kiransan social media ba per kanai ga jaran khatru ha por ba kiu ba ga jingshit ha ki kato kanai ki benta kari India kan thup ru ya kanai ka jela kanai ka video sum jong ki sijur ha por ba kidange shong skoti layo ban ring da ki paiba ki bayai bayeng bala saphyang state ru ha ki social media ba per ha ga ju ka por ki biru kla dawaru na ki pulit ba ki de ban ai ga jing benistom ya ga jingle ki ne ki sijur ha ki jaka paiba kumbangila banyu iling bagane ka video bagane ka gathai harkat ka borti ka babat hakawai gakti pergawai pat gatong banthe halade banthe ru ya ushenrang ubanya ya kaskuti ngimla bantep ka ega daw ka bala pelong ya kini sijur banle kumne ato ka de ka jingshit palat ne ka de tanga jingle bi